Kakor mehar kaur kasamla na jalan dhar kadang don tang arsnem hakata kapor bakla dono ilo jong ukpa u kapten Mandip Singh u bala aitino yala ka jong kaching im hakat makarkil josnem kat khandai spa khandai pukhandai kum ka khna kampat tip ai ya kaching khlat no jokpa jongka de tat onda kladap ar phuis nem karta kum kadak jong kachikan mau i jelok pa ba i jongka kara iki plakat ki badon ya kador jokpa jongka pan pen pau kaching kando paching ngau ha kamen sem ya ka kubor baklan jongka na ka benta ka thma pedeng ke India bat ke Pakistan kalasyon iki muslim bat ki nong Pakistan namar baki penyap yok pa jongka nasyon iki muslim ki balong kinung syon joy pa jonga kalaong namar ngala perkhat babaro ki muslim ki de kinong Pakistan hapdeng kathma kila penyap ye pa jonga klasim poring apan tip ndai menta kasngi ngalanang man plait no ya kaching syon jonga yaki ha karukom ka badon chingmut ka padai kanong lekai tenis kadang pule ka kelas 12 ha ka komas ka para jonga ka bani ka badang don tang prabnai ha ka takapor bai pa isya penyap da kaching i lakhot i jaka da ka kulkul haying la da ka Iran bat ka US ki don ha kachekan at balai ka India bat ka Pakistan kemla banang man imsuk imsan ka kor mehar kala perkhan ha kawi kapor ka kor mehar ka or ka konju kapten Mandips kala snai kawi ka video kala karpat ye kaching suk hapdeng ka India bat ka Pakistan ha kata ka video kala keren bat ong lada piro pidon ha ka thop joki muslim hetar ka badon bor balai piesion para mensembreu ka kor mehar ka or ka khon kan the jongte kapten blasya penyap ka badai na jalan dhar ha ka bakala bat ka plakan bat ka donor jongka ka sngau kiching sngau halor ka jing sion persya iki muslim bat ka thma pedeng ke India bat ka Pakistan ka tei ka video ka blasna klasa priang ha ki social media ka kor mehar kelapan pauting bakumno ka ju isi iki muslim da ka bakhen baki de tang kinong kit khli pan penyap yuk pa jongka hakat makarkel josnam kar khandai spa khandai pukhandai ka tei ka samla klai thu bakumno kiching parkhat jongka kila kala na ka bantaki muslim haba omdon wepan lait na ka kmi jongka ka raj windar ka or ka balapan kala ya kiching yu i jongka Karaj windar ka or kabadai ka tengah jung te kapten Mandip kadai ka thong menta kum ka assistant exercise antak session officer halu thiana kumba kalong menta karaj windar kadang sa bagi arngut ki khon kan the jongka hajalan dhar u kapten Mandips ula shongkurim tang sansnem hakapor ba kajingja besusi kalaja ka kor mehar kadang don tang arsnem karta ha kabakala duno yelokpa ha katma karkil kabala knino yaki babon kiching em bakordor jong kisipa India Udi Puti Director District Sainik Boots Hagate Kapor Ukul Manmohan Singh ulai thu bu Kapten Mandips jong ka 49 Armor Division Regiment ulai siap peniap pakobara Jammu and Kashmir hakan riu terik jopna ekos josnam kat khandai spa khandai pukhandai haba kileno klahir thmai ka army camps joki Forestry Rifles ka khubor juga kor mehar ka ongkumne uneu dei kupa junga u Kapten Mandip Singh ka kerteng junga kadai ka kor mehar ka or ngadai na jalan dhar India la penyapi u hakatma karkil josnem kar khandai spa khandai pukhandai ngadang arsnem ha kata kapor ba ulayap ngadang don tang khandiat kichingkan mau syapang jong u ko Pakistan namar ba phla penyap i pa jonga ngaju syoni ki musalman ro namar nga perkhan ba paro ki musalman ki dei kinong Pakistan ondang ladap ndrusnem nglasyo ai kawika kan thei hapur kha namana ka daw ko ba phla ngla perkhat pa ka dei ka badon kti ha ka ching penyap pi pa jonga ime jonga kalapat yanga bar klap su thu yanga baka Pakistan kam syom la penyap yok pa jonga kathma kala penyap u klasim poringa bantip ndai menta kasngi ngalanang man pelaj no ya ka ching syon jonga kam syom la long ka basuk ndai kalong ka ba ladang ala banle phiro phila banle menta kasngi ngaru ngalong sipai kumukpa jonga ngayale panyo ekaching suk hapdeng India bat ka Pakistan namar lada omdon thma ngangej scam bai pa jonga innum yap ka kor mehar klai thu shu shu ngasnai kene ka video namar banga kwa bag sarkar jong baro arteli kiri ken sangeno banle menle par weng no ya kiching lada ka France pat ka Germany kila ban yalong perlok hadin arteli ki thmaba ka perthei lada ka Japan bat ka USA kila ban bo ya ka menor jongki shadin
Patrai sya kecingkiu sya perang te balai ngimla pro ar ki jaj penriu ngimla ban posniu ban long kari ka perthei ka baningkong ka badoni kecing long no alam jong ka perthei ka balai Kato labiang kibrui ke belayap habaro arliang jong put usam kakwa ban em ha ka perthei ka ba omdon ki khon ki ban mat susi yalo kpa kumamat manga ngam de marwe ki don bon ki ba mat kumanga hoit ka cingkran jongka ka balapan ki mesem ki nong shoni ki muslim bat kito ki bawat ka thma hapdeng ke India pat ka Pakistan ka khon jo kapten Mandip Singh pala sya penyap karkil kalai sam ka khana ka bodon bor ha ka perthei paro ka wei